kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke Russia Vladimir Putin ula penmi sakawi ke hukum ni kinong Ukraine ki basa hakari Russia dak babatha iki bakin penbiang ki kot kisla banlong no kinong shnong bapura jong ke Russia lani bakin mi no nadu ka shphotarik unaidur ong ka khubor jong ka Moscow Times ka hukum ka ong bakinong Ukraine ki basyo sa be an Russia ki de ban mi no na Russia lani ban penbiang ki kot kisla banlong kinong shnong bapura hapo hnriu bnai kumbalaya thu daga khubor jong ka din Moscow Times kite ki hukum ki rekam ni ki badan ka passport jong ka Ukraine ki badai ni ki Southli ki than ka Donetsk Luhansk Kherson bat Zaporizhia ka Russia ka lakam bakal kurup ikani ka than ha usnam arja arpuar kite ka hukum ka rekam ru ikinong shnong jong ka Crimea ka ba ka Russia ka lakam bakal yo kurup ha usnam arja khatsa ki borsan shar jong ka Russia ki lapun bor kinong Ukraine ki badan ha ki than banlong no kinong shnong bapura jong ka Russia ha ki snam baladap Putin ulakam baka sorkar kaladap penmi patba yaki passport jong ka Russia ha ki than ha usnam baladap ong ka khubor jong ka The Moscow Times ha ki por ka Ukraine kala penram yaki jingterwa passport ka Russia dak ba khen baka long ka babean bat ka jingpen khen ka bajur yaki jingsen shar jong ka Ukraine ki risap ngiru kila kan tho ikani ki jingle kat ba ka EU kala rai banum itho iki passport kum ki kot kisla ki babyang ha bale jingle Haga juga por ki jing persyang bani penbet halor ki jing yate kular ban sange yasiat hapadeng ka Russia bat ka Ukraine kidang yai peteng haga ba presiden jong ka Amerika u Donald Trump haga singi balang ula penbena bu ula yo bana kren hado shikenta limba ka phone bat u presiden ka Ukraine u Volodymyr Zelensky bat ka jing kren kalong ka bas ngotenat u Trump ula thuru ba ula yo bana kren ru bat u presiden jong ka Russia u Vladimir Putin haga singi baar Shusho ka jingkren ban sangi thma kan sedang hajeda ha singi ublei ha ka baka US ka community baka Ukraine kan kirshan ni ka jingate akular balaya soi ha ka jingkren ni baka phone dangshen katkum ka jingat ho unang ra khobor bakripang jong utrom u Steven Witkoff ong ka khobor jong ka TASS Russian News Agency